khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ki don kumba 50 ngut ïa ki briew kiba na ka jaitbynriew Kuki bad Gangte ha ka 12 tarik u Jymmang 2023, kiba la wan ban phet wir na Manipur sha Shillong, namar ba ka jingïakynad hapdeng ki jaitbynriew riewlum bad ki Meitei ka dang jur bha ha Manipur haduh mynta ruh. Kine ki Kuki bad Gangte kiba wan poi sha Shillong ki shong ki sah bad ki bahaïing jong ki ha Thembasuk hangne ha nongbah Shillong. Ngi la ïoh ban ïakren bad u Secretary jong ka Gangte Relief Community halor kane ka jingwan poi jong ki sha nongbah Shillong. Te kine kiba wan ki dei na Manipur, kine ki wan da ka, don kiba wan da ka flight, don kiba wan da ka kali. Te dei kine ba shah persecute ha Imphal, ha ki Meitei, ka ïing jong ki la shah thang, ki kali, ki tiar shah tuh, te khamtam lei ka ïing mane. Rukom ïohi ki video, rukom ïohi ki khubor, nyngkong eh imat ki ïa pyn ïa u ïa ka ïing mane, ki ïa rung, ki ïa thang. Te phi lah ban peit hi ha ki social media hi, phi lah ban ïohi ba kumno ki ïa kren, ki ïa kren sih, ki ïa kren beiñ ha ïing mane jong U Blei. Ban pynshai ba ki Kuki, ka Kuki ka dei ka umbrella kyrteng jong ki tribe. Te bun kiba don hapoh ka subgroup jong ka Kuki. Don Gangte, don ki Vaiphei, don ki Hmar, kumta ter ter. Te kum ngi shane jong ngi ba peit ngi dei ki Gangte. Te ngi la peit tang ïa ki Gangte. Hynrei ngi ïakren bad kiwei ki para jait ruh, te kiwei ki ïarap hato, ngi ïarap hane. Te katno ngut haduh mynta hane kiba wan, ki wan ha ngi, ha ki Gangte, la poi kumba 50. Te rukom ïoh khubor te namar ha shnong lade ngim shngaiñ shuh, te shu ïa phet lungwir hane shatai. Nyngkong, ki la tip hi na shnong ba ha jingshisha te ka long kumne ba, lada ki briew hi kim shong shngaiñ shuh shano shano ki shu ïa phet. Da poi shano shano ruh kim sngew ei re. Te kumta balei Shillong namar ka Shillong, namar ki bahaïing jong ngi kum nga, nga ba dei ba sah hane Shillong Madanrting. Te kine ki wan sha ngi keiñ ban wan shim shelter, ban wan pan jingïarap. Te ki poi shane. Ngi ruh ngim pat don kata ka official estimate tang haduh mynta te ha jong ngi, tang ha jong ngi la poi 50, ha kiwei ki group ngam tip, ngam ïoh khubor tang ba ha ki ruh ki la poi katta hi ne kham bun ban ïa ngi ruh. Kane nga ar ngut, ha social media ar ngut ki thei jong ngi, ngi ïoh khubor ba kumta tang ba haduh mynta nga ïalade ruh namar nga ngam don re shato te nga ruh ngam lah ban ïoh kata tang ba imat ka don kumta namar ka met ïap ka don ha RIMS morgue mynta ruh ka met ïap jong ki. Situation ha Imphal, ha Imphal namar ha Imphal ngi long ki minority. Te bun kiba na Imphal hi ki la mih lut. Ki la mih lut. Don kiba don ha camp ruh, don kiba don ha camp, army camp, khamtam lei army camp ki dang don. They are still waiting for evacuation haduh mynta ruh. Ki central force ki ïarap. Ki ïarap bha. Dei ka state force ba long ba leh pyrshah man ïa ngi. Kata te ngam lah ban ong tang ba ki da la kham jai jai sha shnong lade kin leit phai noh hi. Ka long kumne namar ngi ruh ngi ïoh khubor thut te nyngkong ngi ba la sah hangne ngi ïalum ki student body hangne ngi ïalum. Dam bakla nga dei 5 ne 6 tarik miet ngi ïalum te ngi leit kin te ngi ong ngi la rai ban thoh shithi sha Chief Minister ban phah memorandum ïa i DC, ïa i DC East Khasi Hills ruh. Te kumta hi hadien ar sngi ngi la leit kynduh ïa i Chief Minister, phi la ïohi hi ba i na ka liang Chief Minister ruh i la assure ba in ïarap haduh, in ïarap ba i na i Chief Minister ruh i la ong hi ba in pyntip sha ka dorbar shnong eh. Te tang hata hi ngi shu ïa kut tang hata hi. Ha Meghalaya te la suk hi. Te there was a incident kumba ngi la tip hi ha Nongrim Hills, kato dei ym dei ba kiba sah hangne. Dei ki khynnah ba wan pule hangne ba sah hostel. Te kata. Kumba nga la ong mynne, kumba nga la ong mynne ba ngi peit ïa ka tribe la jong. Te kum ngi Gangte ngi la peit ïa ka la jong la jong. Kumta ter ter te la don hi tharai 90, 10 te ki la don hi. Gangte ho. Ho, ki khyllung, ba bun hi dei ki khyllung bad ki kynthei bad ki tymmen. Ho ka shnong, ho na ka liang ka shnong ki la wan peit, ki la ong ban pyntip ba katno ngut ki la poi shane ban ïa long cooperate lang ban long coordinate lang kein. Ho. Don kiba wan da ka flight, kiba wan da flight te ki la tip hi. Te don kiba wan da ka bus ISBT ha, te ki poi sha ISBT, na ISBT ki shim kali, te ki poi shaduh shane ha. Don kiba poi mynstep 3 baje, 4 baje, don kiba poi janmiet mynsngi kumto. Tang mynta sngi ha jong ngi, ha camp jong ngi, ma mynta sngi poi 50. Kum kita, like, tang ngi plie ïa kane ka camp tang mynnin he. Tang mynnin. Kumba la sdang wan mynnin mynta sngi. Jong ngi. Ngam lah ban ong jong kiwei. Jong ngi ngi. La don katno ngut? Ha jong ngi. 50. Approx 50. Ba mynnin bad mynta. Namar ngi plie mynnin te tang mynta sngi ngi plie. Nga kata ngim lah ban ong namar don hangne ki ha camp jong ngi ruh ngim bna re. Ngim bna re ba kin poi. Te ngi shu ïoh khubor ba ki la poi. Te don kiba pyntip shuwa kein ïa ngi ruh ba kin poi. Kumta te ngim lah ban ong. I don't know the number exactly, but some of us came from Imphal today. Kuki, Gangte, us. They say that it's already good, but I don't know. The government, they said it's already good, but we're still children, so we don't know much about the outside. We don't go out much because we're scared. We were protected by Manipur Rifle. Manipur Rifle Police. By flight. First through bus and all that. They escorted us from refugee camps and all that. And Okay, so we your came. Family? They are They are here. They are here. All of them? Yes. Yeah, all of them. Then your sister, brother? Yeah, all of them are present here. Food and all that, it's good. They provided us with good food and all that. And we are happy here for now. If the situation is good there, back in the state, then I think we'll go back. But I don't know if the situation is going to be good.